Tementang wara shpi kawe ke jingjia ka bashisha hakawe ke yin kasem laong ba kani ka tanga ka de ka Kristan uni utanga ude Muslim bat laong ka de kawe ke jingya kajia haka yin kasem namar ba kani ka tanga ka de ka ta ka Kristan bat uni utanga bat ude Muslim bat long kaladon kata ka jingki phalo bat kaladon kata ka jingya nia bat ka jingya aw ka yin kasem namar bu uni utanga umsngu tenat bahkan pule ke ketin ke jung ublei bat laong ula shim yaka bat ula thangno ekane ka Bible kabalong ke ketin ke jung ublei bat ong kane ka tanga ke jung upan da ka wei ka mensim kala jau umat bat kala yam wei briu ha ke jing im ke jongka ya ka ei ka ba utanga ujongka sngu thu namar laong ba kine kila don ni kata ke jing ya dei na du ba kidang samla bat kila pende pru ya kata ke jing tho shungkurim ha ke jing im ke jongki bat hadin ba kila poi ya ka ban long shilok stanga bat hadin bi kila yo e ka long ying long sem la don kata ke jing ya aw bat kala don kata ke jing bom yisnu thu jing mutlang iwei hadin iwei bat ong kan ni ka tanga kala yam marwei ha ke jing im ke jongka namar ba uni utanga ula thangno yakani ka Bible kabalong ka ketin ka jung ublei bat ong kani ka tengah ka im da kata ka jing jau umat ka jing im ka jongka namar ba uni utanga claims ngu thu rum ya ka ei ka ba maka ka don ka jing im ka jongka bat ong kani ka jing ja ka dei ka jing ja ya ka ba kini kilong ying kimat ya kata ka jing bom isnu thu jing mut ha ka jing im ka jongki bat long ka wei ka step ru kani ka tengah kat ba kadang pulih ke tim ke jung ublei uni utengah hadin ulawan sya bat ula ong yaka bali pipule kani ka tin ke jung ublei namar menin ngadang sudep ya ka bantang te balai pan menta pidang pendun kampan ya kani ka Bible bat kaladon biang kata ke jing yaw kaladon biang kata ke jing yania ha ke jing ka sem ke jungki bat kani ka tengah kam pendem rum hakmat jung uni utengah ujongka bat kayania bat kepen ki baro kibadei hakajing im ke jongka bat makaru kayawer yu bat kumno un thau thmai no bat bu un kelabo mut no bat un but no ya ka ba maka kar but ya uta ujisu bat ong kata ke jingania klawan hakajing ke sem ke jongka namar bu uni utanga sngu tenat dalili ruem ya ka ba kani ka tengah ke jongu kale ke jing im ke jongka bat long kani kalung ying long sem kamat shibun ba kijing kamat shibun ba kijing yale hake ying ka sem ka jungki namar ba kidon hapdeng kita ki arkan hun kumbang la dep ka ban yathu namar kani ka kentei kadei kata ka Kristan bat uni ushen rang pan udei utau kanja Muslim bat kani ka tengah kala dap da kata ka jing perkhat wi breu haka jing im ka jongka bat ong ka ka belajar uni utanga ujongka pan ulas dang ye ka ban yaj samla hangne bat hangtai ulas dang ye ka ban pendon kam ye ka ban lek kentei haka jing im ka jong upan namar ba uperkhat ye la ka jong ka ying kasem ka badap tang da kijing ya aw ka badap tang da kijing ya le haka ying kasem ka jong u ban ong ka ka belajar yu une urang ba ya ka ba une utanga jong kani ka khun Kristan hadin ba ulal lek ye ka ban kendu samla haka jing im ka jong u bat ong haka wei ka step ulawan pan haka ying ka sem ka jong ka bat long hadin ba ulawan haka ying ka sem ya ka ba mu uladep ya ka ban wani kendu ya ka ta ka samla lan ya ka ta ka kentei ka ba mu ulek ya ka ban kendu bat long hadin ba ulawan biang hapo la ka ying ka sem ka jong u uladap biang da kata ka ju ka benta namar udei uta ubriu ujuba pendun kam ya kata ka jingdi ka ba penbuat ha ka jing im ka jong u bat kani ka tengah ka jong u kelapen kita ki lenti ki babha ki lenti kat kum ka jing yat kum ki khun Kristan nri uni utanga ujong kapan ulapan wei breu bat ngek jalili ruem ya ka ka ba maka kladep ya ka ban batai ya ka ba maka kelapen ha ka jing im ka jong u bat ha kani ka step ru kani ka tengah ka dap da kata ka jing jau umat bat kayam wei breu ka jing im ka jongka namar ba ka ya kendu ya une utanga ujongka bat kadap da kata ka jing yam
bat kadap da kata ka jing bom sngu tanat haka ying kasem ka jongka balong haka wei ka snipan kala lek ki ban kendu yu pastor bat kala lek ki ban yathu lu thu yik e baro ya ka ba lawan ni ka ban jia haka ying kasem ka jongka bat kala yathu ru yik e baro ya ka ba ka ying kasem ka jongka kamat shibun ba ki jing kamat shibun ba apdeng kita ki jing yale bat kamat shibun ba hakata ki jing bom isngu thu jing mutlang hakabiya dei haka jing im ka jongka bat utanga ujongka bat long uni pastor pat ulapan ki baro ha bayadei bat ka ktin kaba mau ai ya kata ka jing pentengan ya kane ka khun kristan bat ul ongru ngangech scam bakum ka ying ka sem ka jongpi shisen ka sngi phinsa yo hi ya kata ka long ying long sem ka basuk ka bakmen bat kane ka khun kristan kelas ngap ik baro ya ka ba uni pastor ula ai ya kata ka jing penkemen ula ai kita ki kantin ya ka ban pentengan ya ka ying ka sem ka jongka bat ula hikai ru ya kita ki kantin haka biya dei bat haka jing im kristan haka jing im ka jongka bat ula ongru ya kini kantin tu ya sha haka jing im ka jong phiru watla phimat hapdeng kita ki jing watla phimat hapdeng kita ki jing yale namar ba kani kalung ying long sem ka jongka kumba maka kala dep ka ban yathu hakmat jung uni upastoru ula ay ka ka jing pen kemen haka jing im ka jongka bat kala yo shibun ba na upastor ya kata ka jing kemen ya ka ka ba mau ula hikai ya ka ka ba mau ula batai haka jing im ka jongka bat long kane ka khun kristan hadin bakala yo ya kata ka benta ya ka ba uni upastor ula penhikai lani ula ai ya kata ka jing hikai kat no kadap da ka jing sngkumen haka jing im ka jongka bat kam kwa shu bani khlat bat uni upastor namar ba ula ai ki sembo perkhat haka jing im ka jongka bat ong hadin bakila ya khlat no na kata ka jing kendu la ong ka ai ka belajia haka wei ka sngi ong uni utanga ka ba udang yeng ula kelon kensan bat kani ka tanga ka jong upan namar ka ik palat u kala yam pa do nut marwei bat kala ong ru balai phile kumne ka jing im ka jong phi bat ong kala penlongi ka jing duai hukum kata kapor bat kala duai bat kala khot karpat u blei ujongka ba un isen ya ka ba utanga ujongka umat ka jing im ka jong u long hakum kata kapor ba kani kalung ying long sem kamat hapding kita ki jing ya kendu kum ka ying ka sem long ba kani ka tanga ka jong uru klak yam marwi haka jing im ka jongka namar baka ik palat yu uni utanga ujongka watla ule iki baro aka jing im ka jong u balong haka wei pat kapor haka por ka uni utanga ujongka ulas dangi ka ban jai haka jing pang ka jong u long la pentia yu hapo kata ka jing tia bat kala lek ka ban penbit penbiang ya ka ban ai ka ya u khnang bu un yo ya ka ban di khnang bu un la ya ka ban koj ya ka jing im ka jong u bat uni utanga ujongka hadin ba ula yo ya kata ka jing snu thu ka jing im ka jong u hadin ba ula yo ya ka tu ka jing ki kata ka jing pang ka jing im ka jong u kansan kumbang ile yu i ba ula kelon kansan ha ka jing im ka jong u bat kan ka tanga ka jong u kala hikai u bat kala pen i kita ki benta ba kumnu ba mau udei ban thau thmai hala ka jong ka jing im ka jong u bat bu un phai su ublei ubalong uta unong pen im bat uni utanga ujongka ulas dang ya ban perkhat ui breu ha ka jing im ka jong u bat usngu thu uru iki ya ka ba kan ka tanga ka jong u kasha ka jing im ka jongka ya ka ba mau ulale ka jing im ka jong u bat ha ka ying ka sem ka jong u bat kan ka tanga ka jong uru ka pen i u khnang ba mu unyo ya ka ta ka jing thau thmai ka aka jing im ka jong u bat kan ka tanga ka jong u kala lek ka ban phone ya uni upastor bat kala phone u bat uni upastor ru ula pik ya ka phone ni ka ba maka kala phone ya u bat kala keli bat kala ong yu u ba mu u dei hok ya ka ban wan kendit ha ka ying ka sem ka jongka namar ba utanga ujongka umat ya kata ka benta bat umat ya kata ka jing kelon bat kali yu thu lu iki baro akmat jong uni upastor ya ka ka balaja yu uni utanga ujongka ha ka ying ka sem ka jongka bat kali yu thu ru yu uni upastor bakadon kam yu ba unwan ha ka ying ka sem ka jongka khnang ba upastor ula ya ka ban penduai ba ula ya ka ban
penle kanu ke benta hak jing kasem ke jongka bat ba unla ru ye ban pen ilang ye kita ki sembo perkhat ye utanga ujongka bat long hadin bekila yo ye kata ke jing ya phone hak jing im ke jongka bat kane ka tengah ke belong ke kun Kristan hak jing im ke jongka hadin bekala yo ye ban phone uni upastor ulaong wat ki kuslai ke jing im ke jongpi hoit ngang sngutu bakini ki baro kidei dakata ke jing plan ke jing ublei ya ke ying kasem ke jing pi hakum kata kapor laong ba uni upastor ula pen i kita ki sembo perkhat ya kane ke kun Kristan ke jing im ke jing u bat long hadin nang ta ula leit ke ban rung ke jing kasem ke jing ka bat kane ke tengah ke jing une muslim ru telah pli uni upastor bat upastor ula rung bat ula leit ban rung hakata ka kamra thia bat hadin ba kani ka tengah ke jung u kala pen i upastor ba udon ya kata ke jing pang ke jing im ke jung u bat uni upastor ula khublei bat uli keren bat une tengah ujongka bat ong hakum kata kapor ula keli nadu basdang hadu bakut ke ba penlong ya ke jing im ke jung une utengah jong kene ke kun Kristan bat mauru ula yathu lut ya kita ki baro hakaba mu umat ke jing im ke jung u bat laong ru ba ula pralut ha une upastor ya ki baro ki jing le ki jung u ya ka ne ka tengah ke jung u bat ika ying ka sem ke jung u hi baro ka wei bat ki baro ha ka ba yedei ya kata ke jing bom isnu thu jing mut ha ke jing im ke jung ki kum ke ying ka sem bat une upastor ru ula ai kata ka sembo jing pentengan ya une utengah jong kene ke kun Kristan bat ula hikai bat ula pen iru ya kita ki kentin ki badai ha ke jing im ke jung u kenang ba mu uru un thau thmai no na kata ke jinglong ka barim sha ke jinglong ka ba mensua bat ukwa ru yu ba un IT no ba un long ringkat no bat la ke jong ka tengah ba un rung no hapo la ka balang na ne ba un IT no ban rung ban IT hakmat ke jung ublei haka kum kata kapor bat long ru ba uni utengah jong kani ka tengah ka belong ka kun Kristan uni utengah ulas dang ya keban yo ya kata ka jing sngutu haka jing im ke jung u ba usngutu ru ba kini ki baro kidei hi nakaliang ke jung u bat uni upastoru ula hikai u ba kumno ba mu un thau thmai no yala ka jong ke jing im namar dei tang uta ublei ubala ikeban pentengan dei tang ublei ubala ikeban ai ka jingsuk haka ying kasem ka jongki bat loong ru hadin ba uni upastor ula ai kita ki sembo perkhat ula ai ru ikita ki jing hikai ya uni utengah ujongka bat uni upastor ula penlong ya kata ke jing duai na ka benta ke jong u bat na ka benta ke ying kasem ka jong u hi bar ka wei khnang bakin yo ya kata ka longying long sem ka basuk ka basan bat uni utengah jong kane ka kun Kristan ru ula dap da kata ke jing jau umat bat ula dap da kata ke jing sngu thu ha ke jing im ke jung u bat ula sngu thu lut ye ki baro ki ba ma u ula le ha ke jing im ke jung u ha ki sngi ki por ki bala dep no ha ka ba ye dei bat ke ying kasem ke jung u bat hadin nang ta ba uni upastor ula la ikban penduai ya kene ke ying kasem jong kene ke kun Kristan hakum kata ka por bat uni upastor hadin ba ula dep ikaban penbu iki jingduai haka ying kasem jong kane ka kun Kristan uni utengah jong kane ka kun Kristan ru ula yo ekata ka jingkemen hadin ba uni upastor ula wan haka ying kasem ka jong u bat ongru ula khublei uni upastor iki ba ma u la ai kita ki sembo perkhat bat la ong ka ka basngu tanat ikane ka ying kasem ba uni utengah ujongka ula thau thmai la ka jong ka jing im bat ula sha sngu baharu ba unlei ki ban pen baptis hakmat chung uni pastor hakum kata kapor bat ong upastor ula pen baptis no ya uni utengah jong kane ka kun Kristan ubalong uta ukenja muslim bat ula IT mat sim ba un sha ya kata ka jing pen baptis ba un long kum uta u Kristan ubashisha bat ong hakum kata kapor pastor ula dep ya kaban pen baptis katnu kadap ka jing kemen ikane ka tengah ka jung u hadin haba kala yu i yala ujong utengah ujongka ba ula IT ha ublei bat
kata ke jing kemen ke jongka ngimla ke ban batai ha ke jing im ke jongka bat ulayam iki baro ki ba mu ulale baro shikata bat kila dap dak ta ke jing yam kemen ha ke ying kesem ke jongki bat ong unu pastoru ulayu i ke ya ka ba kene ke ying kala yo ke jing thau thamai bat kila yo pat ke long ying long sem ka ba suk ka ba kemen ha ke jing im kum ke ying kesem ke jongki te ha ke ne ka por ka bamta tang kini ki kenten ke ba khandiat khublei shibun